President of the Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples is Jaintia Hills District, uba Dehok Sumer, harangkat kinongelam, bat kidkhot jongka seng hni kesngi kelai kendu yaw member secretary jongka Meghalaya State Pollution Control Board Dr. C.H. Charmang, MFS, ban penpawi kejeng persya, habede bat ka public hearing. Habakren berkinong tok kubor nagaliang ba Dehok Sumer ulai tu ba member secretary jongka Meghalaya State Pollution Control Board Dr. C.H. Charmang ulai tu ba kadai ka duty jong ka office ban penlong ya ka public hearing harangkat ke jengai trailang bat ka office jong deputy commissioner. Nagaliang jungi kum ka sang FKGGP East Jaintia Hill District Unit ngiwan ban ya kendu ya member secretary hagi jungi dai bat kane ka jingtmu jong ka company kami hatop Cement Private Limited nagbanta ban pelong ya ka public hearing hakane ka khat pratrik jong ni banai hang teh po wa ejar anapo de naglian jungi ka sang ngi dap de jing sokia hagi jungi de bat ka jingwan kini ki karkhana dau bilat bala bun belai ba hakane ka jaka hakane ka than po district jongi bat ngi iba ke jingwan tu jongki kelong ke babu iga jingma halendat namar ba yo iba kaler kala jeklia bat kibru kum kidang song snong ha ka ne ka than ya kendu ya ki jing ha ka liang ki umbam ki umdi na ka jing dam jong ne ka karkhana ka balong ka jing penjat ka bakrau ha bangi phai saka kawai na kilat keba kinong song snong jong ka than ko ge district iju itre ha ka jing dai bat udau yong yo i ba ka NGT kala simkhia na ka benta ban khang udau yong ka balong kamat ka bakta e ka jakpo jong kibru jong ka district hi bat jong ka than hi jong ka state hi bro ka wai hanre song sipat ba ka sarkar ya kini ki karkhana do bilat ka penslur na ka por bat kini ka jing penslur ka jong ka kalong ke badan ke egres chalendat bangi thrais ni uru ba kadai ka jing sala jong ki politicians haba kini ki karkhana do bilat ki bawan tu sepo ke district ka jongi haki than ilka napo ni sngo ban ong managalian jong sang ni persya juri kane bat ni khmilen tiru ba ki pai ba nang song snong jong ka than ilka napo kin kendit ben reuno ban ni sim banta nang banta ban persya hakane ka khat pratrik hakane ka sing public hearing khnang ba ka jing persya jong kisang bahalang kan ye rengkat bat pai ba khnang ba kan long ka bajop tang le kini kintin ko boleh sibut ia ka baladap nio i ba ki karkhana kala dan ta hadu pratli si than jongi balang existing mo la dap seng lepa hanrei nila ban ong ba kane ka me khatop ka bamanta ni nget skam bakirang ba snong ru ke he snong jang ka than rangkat bar ki pai ba kin sngo khie kan ne namar ba lada kumne ailat kan bu jingma ya ka than bat ya ka state ibro ko we pi ai nang bang jasti mo kumala penbena da ka MSPCB bakan don ka hearing te ngingi kum ka sang sngo khie kan ne ngi penpau ka jing persya bat ngi kendu member secretary bat ngi skam ru hoi kin sedan ki bakarsan kin sedan ki persya hari ngi kum kasang ngi penpau ke jing sngo persya namar ka kanbu ke jing ta ka memoriang ke haba tanggi ne bala dan leparu ngila i lupai ke jing jot te ngi nge skam kumang ong menne ba yinding da wai kasur khnang ba ke jing persya kalong ka bajop bat ngi khmi lenti ba ki nong elam snong ki nong elam elaka bat ki pai ba jong ka than ki ba sngo khie ke ne kin mi syakmat bat persya khnang ba kata ka hearing bat kumbangila thok chau member secretary bat nagaliang jo office kan simkhia ban pendam no igani hearing khnang ba kathan jongi kanom jot klai kumala jot hagini ki por ngi bukan kalau minta ki sekilat pathai ku bor kala don kisang ki persya kum ka KSU kibai ru kisang bat mentang yo iba kene ga jing persya kam ke ni la ban ong kadai ka sur jong upai ba namar ba ni kum kisang ru ni ngap ika sur jong pai ba bat ni khmi lenti ba kane jing persya kalong ka ba saiso namar ke babut kisang ru ikan pau ni sokia halor bene ka banta mana kan ke jing perspi
ngi pau ke persya hoi la kamla ban long ke bejok hari tang bengi tei seka perthai bengi don ke jing ngau khia kata ka syong ha kinong syong di bubun namar ka mo ngi emah ka demokrasi ha ka ris capai ba bat la ki pai ba kim ya teli ti na liang ka sang ngi don tang ke ban ong ba ki pai ba cisen ke si la kim kendet ban riu no kin sai kendu ya ki jing ha namar ke mariang kedai ke kemi mo ke jongi ke bangi syong isa bangi dai ban sumar labnya ke mariang om ban shu penjat kai ye barok ki badan namar ba ka jing klong ya umau shun lene ka jing sangi kharkhana do bilot ka phare hadu kata namar ka penjat nadu na trai nadu ki khlau hadu ki mau kala long kumba sei ki sner jong ga mai mariang te kan ne kalong ka jing masisha ni nagliang sang is ngotang kata Ini ki area ki bansa. ki ban sakta ki dei ki banta jong kato ka wa ejar bat kito ki senang ba marjan kum ka thang sky bat minta tata bat ki banta jong ka narpo hi bro ko ye kata ngimla ban ong ke dei na ka bor pisana hanrei ke ai ga bang yo i ba ke ne ga jing persya hi ne ki sni teng namar ba ka rukom trekam jong kini ki siman plan imat kalau don ke ai ke ba kamper ha bengila ban ong don hiru ki ban sya ngop ha ka bor jong ka pisa hanrei don hiru ki bom trek ban mi syakmat te kasur jong pai ba ngi i ka khamduna na kata ka daw ke jing persya bun sin ka pulom na ang ba ban pendik ng ong ai kre ng ai kam ai jam ban ai te development hanrei kat kam jing yo i jong ni ki company ubun ba ndai ke jing yo kre yo tre jong gi nong song song ni kham duna ba no ki breu jong ga company nama kata gini ki nong song song jing ni ki nyok men ki ong gi one company ding yo tre gi tra ning yo kata development gi supplier ki kebun jang jing don kam kare ngaku am saya ta jing kil jing pitang kada nah beres